financial habits. Bangin don kata kajin log bangin nang berkam bahaya kapisa kayak juni. Sa te iba ila batai phi ka jingper jungki jingkwa bat ki jingdan kam ba ka jingkwa ki di ki e subu menta ki kon tumpi ki kwa ki jan thmai ladan ka presbytery da ladan Christmas ne ki lakwa ki jan thmai ba kitu ki di ki jingkwa ba fi aban peiswa ki jingdan kam menta ki jingdan kam ki di ki e man penbiang ka bam hieng ban kong ka bar ka dei ban phai school iki khon ba ka school fees jong ki haban penbiang ka fee school ka by school kitu gidi ki jingdon kam jongi bengingi haban penbiang ba nemta tu haban kong ba ibai ong ba ban bu pisa hakabang atra ilabat di pila iong pi ba da subo da ka ing kaying jong pi ne ka satu pisa na yeng te da ka ju tu ba ja hakabang pinyob ka pisa nakay ka daw ba pinyob yang kapisa pila pa nito kabang kan ay bet lada ka satu ne ka ing kabang kalaban pun phai ka pisa jong pi nakala ing maknaro to ka pisa ba pilawan bu sa kabang don balaban batay nga nakay ka daw ba kabang kalaban pun phai ta ka pisa sa pi sikipad ba kadai na marba kabang kale insurance telada ka ing makna kabang kabang kalale insurance lupa balada ka ja kung kita gijingja tamut kabang kalaban pun phai yaki pisa iki baki iki kot isla iki baka baki padba ki buh bat kabang tamut kabang kalaban pun phai biang siki ha te ka insurance